Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put our words up in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkma. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Te hangtei ki ïeng da lor ki jong i Meieit hangne. Te ki ïeng da lor hangne Polo, te hangne Polo te. Te bu ïeng da kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Te hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meieit ha. U Bombay. Te ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei. Ka Meieit ka ha ka jong snem ka jong. Te ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Te ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Te sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Te ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban Te kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lammet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u Bah da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Paulinro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkmie. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948 hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa Meiieit lor ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te ka dei ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ha Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco, I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man nongkhlad. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong ngi mareh hangne. Te ki ïeng mareh lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong mareh te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong ngi mareh ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jong ngi khun ka India. Te sa dih. Ka mareh ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha ka Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ. ïa ka miet ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shiphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba ngan ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, Ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbarithem ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Ka Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïeng Meiieit lor ni phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en dat kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te ka dei ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ha Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka ka jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre, Delma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam Pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynliem da 1 la 0 ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la kyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, i la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set, tang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth, kaba dang sah ka dei tang ka Mahila ka Nongpoh. Te kaba ïadei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad la pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki tiar kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Suma, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Bad ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiba pyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long ki bym itynnad, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri kiba kynthup ïa u Myntri S.R. Syngkli bad u Myntri T. Namsaw. Ki dei kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ, shibun kiei kiei kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar ka thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh kiba long kiba smat ba sting kiba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingnguh jingïaroh nga ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki raroi ki manbha ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka ïit ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Nyangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. la khie im biang khrek ka aïom Kila Mynnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the government, people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the EXCO. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkmie. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i mareh hangne. Te ki ïeng mareh lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu ïeng dut kawei ki jong mareh te. Ki shu leh burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong i mareh ha. U Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te la dih. Ka mareh ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan tip. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan tyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Neb. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakop mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lolo ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa Meiieit lolo ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu en dut kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te ka dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2019. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shu da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholenro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put our words up in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ni kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948 hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa Meiieit lor ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu bu tymmen, ki shu jok na ïa ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te sa dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem a jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Sa ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban Te kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat ngan leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, ka riewshlur jong ka ri Khasi ka phan nonglait. Ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meret hani. Te ki ïa Meret lor ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meret te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ni te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meret ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te sa dei. Ka Meret ka ha ka jong snem a jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shiphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla. jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre, Delma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam Pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la khyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka General Meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, i la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set. Sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei, ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth. Kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kawei dei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta. Hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki ktien kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi, ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ba ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh hangne ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah phin don ryngkat bad ngi. Ba ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiba tbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long ki bym itynnat, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem, bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri kiba kynthup ïa u Myntri S.R. Syngkli bad u Myntri T. Namsaw. Kine kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiei kiei kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar kaba thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh kiba long kiba smat ba sting kiba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shim ti kan long kiba jop bad kiba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong barabor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren barabor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun, ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah, bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad Kawei na ki khubor ba sngewsang sot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba. bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep donburom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, Ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad men ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad men ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei ithei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka, bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla. Ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka, bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla ka Don Bosco Media Network kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solej Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solej Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solej bad ki la tohkit ïa u. U Solej u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar ba to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solej R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solej Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba, bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, Ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, shalyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ba sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop marethong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakop marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakop marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïa Meiieit lor ni phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te sa dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem a jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shipara. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong, kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholenro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsido, first one to thumbs up that if you can get this one, the best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ni kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meieit hani. Te ki ïa Meieit lor ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te ka dei ka Meieit ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh nga dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 nga dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ha Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied, ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghilik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki self help group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba 2 snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha ki por jong bad u Syiem Tirot Sing, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hynrei ki ïa lolot ki jong i Meieit hani. Te ki ïa Meieit lolot ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu en bet kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hynrei ki en re ha ka 2019 ki sa phah ki jong i Meieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te ka dei ka Meieit ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh Uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan phone. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i kor, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lamnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the government, people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop marethong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marethong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri-Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki man nongkhlad. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakop mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i mareh hangne. Te ki ïeng mareh lor ni phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en dut kawei ki jong mareh te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong i mareh ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te sa dih. Ka mareh ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang ngi jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre, Dilma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam Pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynliem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, U Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la kyrwit jling ha ka jar jong ka ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeitkai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie ki ban long kum ki convener, ki ban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC u Bah J.S. Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, i la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set. Sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la dep ïa ka Parents body bad ka Youth, kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kaba ïadei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki ktien kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi, ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Ba ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiban kyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long ki bym itynnat, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem, bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki rangbah dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri kiba kynthup ïa u Myntri S.R. Syngkli bad u Myntri T. Namsaw. Kine kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiei kiei kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar kaba thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh kiba long kiba smat ba sting kiba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka kmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ai ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba kjit uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki raroi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka ïit ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah, bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. we are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Mem. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. riewshlur jong ka Ri Khasi ka phan nonglait. Ka dei ka longkmie kaba ïakhun na ki por jong u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki hima nongkhmap. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïeng Meiieit lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong na ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te ka dei ka Meiieit ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar ba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied mano ba ai shah ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla Assam ki la rung klep ha ka shnong Dorangre, Delma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klep ki Assam Pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la khyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, ki la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set. Sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth. Kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kaba ïadei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta. Hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki tiar kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi, ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh hangne ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Ba ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiba pyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long ki bym itynnat, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam bakhlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri, kiba kynthup ïa u Myntri S R Syngkli bad u Myntri T Namsaw. Ki dei kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar kaba thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh ba long kiba smat ba sting ba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ai ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki da roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholenro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, Not only for MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki hima nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948 hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiiettkmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiiettkmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiiettkmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïeng Meiieit lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Te bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu i chi bu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng ha ka 2019, i sa phah ki jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te ka dei ka Meiieit ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh nga dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 nga dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te dei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ban tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lammet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, the best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghilik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki ma nongkmie. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakop mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i mareh hangne. Te ki ïeng mareh lor hangne polo, ta hangne polo ta. Ta bu en dut kawei ki jong mareh te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019, ki sa phah re jong i mareh ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te la dih. Ka mareh ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice mynta. Haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, the best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkmie. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lolot ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïa Meiieit lolot ni phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te la dih. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban Ki kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ban tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lamnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik u Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane ka juh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Ka riewshlur jong ka Ri Khasi ka Phan Nonglait. Ka dei ka longkmie kaba ïakhun na ki por jong u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki Hima Nongkynrih. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa nolor ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa Meiieit nolor hani phulo, ta hani phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, ki shu jong na ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te sa dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bu nyngkong. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bu nyngkong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied, ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nangtei shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka ka jylla Assam ki la rung klep ha ka shnong Dorangre, Delma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klep ki Assam Pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la kyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, ki la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set, tang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth, kaba dang sah ka dei tang ka Mahila ka Nongpoh. Te kaba ïadei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki tiar kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Ba ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiban kyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long kiba itynnat, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem, bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam bahakhlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam bahakhmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri, kiba kynthup ïa u Myntri S R Syngkli bad u Myntri T Namsaw. Ki dei kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiei kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar kaba thymmai, ha kane kiba ngi ïoh kine ki member, khamtam eh kaba long kiba smat ba sting ba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah, bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, Not only for MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe, ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Annalise Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki ma nongkmie. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948 hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hanse ki en lo ki jong i mere hani. Te ki en mere lo ni kulo, ta hani kulo ta. Ta bu en det kawei ki jong mere te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta te ki en re ha ka 2019, ki sa pha re jong i mere ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei ka mere ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan dun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ha Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied, ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nangtei shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ba sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, ka riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha kito ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkhlad. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakop mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lolor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïa Meiieit lolor ni phulo, ta hangne phulo ta. Te bu en dut kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te ka dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ha Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shipara. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the government, the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the expo. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meieit hangne. Te ki ïa Meieit lor ni phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Ki shu bu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te ka dei ka Meieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban Te kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan thymmai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngainlang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. riewshlur jong ka Ri Khasi ka Phan Nonglait. Ka dei ka longkmie kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing, Syiem jong ki hima Nongkynrih. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa nolor ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa nolor hani phulo, ta hani phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied, mano ba ai shai ïa nga ban tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur, kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shipara. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre Dilma Adat, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la kyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, ki la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set, sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth, kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kawei dei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki ktien kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh hangne ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan. Ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Bad ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiba pyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long kibym itynnad, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem, bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam ba ha khlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam ba ha khmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri kiba kynthup ïa u Myntri S.R. Syngkli bad u Myntri T. Namsaw. Kine kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar ka thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh kiba long kiba smat ba sting kiba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap kane ka kmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kiba jop bad kiba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun, ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah, bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. la khie im biang khrek ka aïom kila mynnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbarie Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, Not only for MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki Nongkhnong. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïeng Meiieit lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu ïeng rit kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka khun ka India. Te la dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh nga dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 nga dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied, ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ban tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan tyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba ngan ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ba sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsuda, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, ka riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha kata ka por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkma. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakop mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro, kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin, i la ong ba in ïakop mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lolot ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïa Meiieit lolot ni phulo, ta hangne phulo ta. Te bu en dut kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te ka dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat ban leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoiñ Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put our words up in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsido, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghillik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki hima nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hynrei ki ïa lolot ki jong i Meieit hani. Te ki ïa Meieit lolot ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu endet kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ni te ka award tymmen. Ta hynrei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i Meieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te ka dei ka Meieit ka ha ka jong snem ka jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban Te kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat ngan leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shipang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki kyntien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki kyntien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri-Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Ka riewshlur jong ka Ri Khasi, ka Than Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ka por jong bad u Syiem Tirot Sing, Syiem jong ki Hima. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lor ki jong i Meiieit hangne. Te ki ïeng Meiieit lor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, ki shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te sa dei. Ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bu nyngkong. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha ka Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bu nyngkong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied, ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shiphrang. Bad kan phuh kan tyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba ngan ai. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre Dilma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la kyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeit kai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, ki la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set. Sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth. Kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kaba ïadei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta. Hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki tiar kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi, ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh hangne ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan. Ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Bad ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiban pyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long kibym itynnad, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam bahakhlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam bahakhmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri, kiba kynthup ïa u Myntri S R Syngkli bad u Myntri T Namsaw. Kine kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiba ngi lah ban leh na ka liang ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar ka thymmai ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh ba long kiba smat ba sting ba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kyrmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ai ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied uban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba. bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla. Ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lamnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA. Not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization na Belkuri bad Ronghilik, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba 2 snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki ma nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki en lo ki jong i meret hani. Te ki en meret lo ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu en det kawei ki jong meret te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i meret ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei ka meret ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh nga dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 nga dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh nga khun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba ngan ai. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom ki lammet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will it affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakop mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Mei Ïeit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Mei Ïeit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïeng lolor ki jong i Mei Ïeit hangne. Te ki ïeng Mei Ïeit lolor hangne phulo, ta hangne phulo ta. Te bu en dut kawei ki jong Mei Ïeit te. Ki shu la burom na. Bu i chi bu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki ïeng re ha ka 2019, i sa phah re jong i Mei Ïeit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te ka dei. Ka Mei Ïeit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2019. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïoh. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ba sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholenro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Mei Ïeit Kmoiñ Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the expo. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha kito ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkma. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hynrei ki ïa lor ki jong i Meieit hani. Te ki ïa Meieit lor ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu endet kawei ki jong Meieit te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hynrei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meieit ha. U Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te la dih. Ka Meieit ka ha ka jong snem a jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ. ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan phun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei doh ïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, Ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïatrei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the general secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Ka Ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i mareh hangne. Te ki ïa mareh lor ni polo, ta hangne polo ta. Ta bu en dot kawei ki jong mareh te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ni te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i mareh ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te ka dei ka mareh ka ha ka jong snem a jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ba leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan khun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ki pulit ka jylla Assam ki la rung klet ha ka shnong Dorangre Dilma Adap, North Garo Hills District, bad ki la pynkulmar ïa ki paid nongshong shnong kane ka jaka. Kane ka jingwan rung klet ki Assam pulit ka la buh ïa ki kynthei khynnah ha ka jingsyier bad jingher syrngiew kaba jur bha. La ong ruh ba ki pulit Assam ki pharep bun jait ki jingkynnoh ïa ki rangbah kane ka shnong. Ka Rangdajied Football Club ka la pynlem da shi la nod ïa ka Ryntih Football Club mynta ka sngi ha madan Polo. Tang hapoh 5 minit ba la put ïa ka bisil sdang, u Donboklang Lyngdoh jong ka Rangdajied u la khyrwit jling ha ka jar jong ka Ryntih. Ka dei ka gol kaba kloi tam bad kaba la pynang lyngngoh dheng ïa ki nongpeitkai. Baroh arliang ki nongïalehkai ha kane ka kynti ki ïa biang bor mareh, bor ksah bad bor jabieng. Hynrei ki hap ban ïakhun ïa ka nam jop bad nam rem tang shi gol haba la sawa ka bisil pynwai ïa ka jingïalehkai. Ha ka sngi nyngkong yn ïa aireng ka Mawlai Football Club bad ka Langsning Football Club ha ka por 4 baje janmiet. Ka Umroi Block Congress Committee mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew 2022 ka la pynlong ïa ka general meeting jong ka Umroi Block Congress Committee ha Bhoirymbong. Ïa kane ka jingïalang la pynlong na ka bynta ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee bad ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee. Ha kane ka jingïalang pynthymmai nongkitkam jong ka party, na ka daw ka jingduna palat ban poi ki nongkyrshan jong ka party Congress na kylleng ka Umroi constituency sha kane ka jingïalang, kumta la jied shuwa tang ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka Umroi Assembly Youth Congress Committee, kiba kynthup ïa u President, General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary bad kiwei kiwei ki nongkitkam kiba ha khmat. Bad na ka bynta ka Mahila Congress Committee la jied ïa ki arngut ki longkmie kiban long kum ki convener, kiban lum ban lang ïa ki para longkmie ha ka constituency, khnang ban ïoh ban jied noh ïa ki nongkitkam jong ka Mahila Congress Committee Umroi constituency. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang ban sakhi da u President ka Ri Bhoi District Congress Committee, u Bah Charles Marngar, u President ka Mawhati Block Congress Committee, u Bah Daminot Sylliang, u President ka Mawhati Assembly Youth Congress Committee, u President jong ka UBCC, u Bah GS Shadap, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah bad ki nongkyrshan jong ka party. The Ri Bhoi District Congress Committee kumba ka long mynta hi, ki saw tylli ki constituency, kaba mut ka Jirang Block Congress Committee, ki la don ka team ki nongtrei naduh ka block, ka Mahila bad ka Youth. Nangta kaba ar nangta ka Umsning ka dei kaba ngi la don lypa bad ngi la nang pynkhlaiñ naduh ka Mahila, ka Parents bad ka Youth. Ka Mawhati ruh ngi la don full set. Sdang ba ngin pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. Te kaba dang sah mynta ka dei ka Nongpoh ruh ngi la don ïa ka Parents body bad ka Youth, kaba dang sah ka dei sdang ka Mahila ka Nongpoh. Te kawei dei bad ka Umroi constituency ka dei kaba ngi dang hap ban trei namar ba ngi dang sdang mynta. Hadien ka jingmih noh ka jong u MLA jong ka seng Congress bad leit pynïasoh ïa lade sha ka seng TMC, Trinamool Congress. Te kita ki dei ki pliang kiba kwah ban ïathuh ïa phi. Te kumba long mynta hi, ïathuh ïa phi ba katba nang mih ki sngi, ngi sngewtynnat ban ïathuh ba ka lyer jong ka seng Congress ha Ri Bhoi ka sdang ban meh ha baroh san tylli ki constituency. Te ka Umroi constituency ka dei ngi dang sdang mynta bad ngi kyrmen ba da ka jingïatrei shitom jong ka Parents body, ka jingïatrei shitom jong ka Mahila bad ka Youth Congress, ka lyer jong ka seng Congress shisien pat kan beh hangne ha Umroi constituency. Ka lympung ïakura ba ar sngi ïa kaba la tip kum ka Ri Bhoi Boxing Championship, ïa kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi District Boxing Association ha ka jingïatreilang bad ka District Sports Office Nongpoh mynta ka sngi ka 25 tarik Jylliew, ka la poi noh sha kaba kut. Ha katei ka sngi pynkut la wan ban sakhi da u President Rangbah ka Ri Bhoi Youth Federation u Bah Bipul Thangkhiew kum u kongsan. Ha ka jingdon ryngkat lang uwei na ki nongthoh khubor ba rangbah na them Ri Bhoi, u Bah Cornelius Laloo, u Bah Lawrence Nongrum, lem bad kiwei kiwei ki kynrem ki lyndan kiba la shah khot sngewbha sha katei ka lympung. Long hapoh khyndew ka shap kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Naduh ka sngi kiba ki la wan mih na ka liang jong Bah Sumar, ki pyntip sha nga ba ha ka 25 tarik ngin organize ïa ka boxing competition ba da long kaba lah kin don ryngkat bad ngi. Ba ki la wanrah ruh ïa ka list kaba jrong. Nga sngewtynnat ban pdiang bad ban don ryngkat, ka daw ka long ba ngi la seng ïa kane ka seng kaban kyntiew ïa ka sap ka phong jong ki khun samla jong ngi kiba napoh Ri Bhoi District kiba pyntbit ïa lade ha ka kam ïalehkai boxing. Te kum shi bynta ban pynshlur ïa ki khun samla jong ka thaiñ Ri Bhoi, nga wan ban sakhi, ym tang ban sakhi, ban noh synñiang ruh sha kane ka club, o sha kane ka association, khnang ba ki dang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad nga tip shai ba shisien hi ba la organize hi na ka liang u Bah Sumar Swer, kine ki kynja competition hi kin ym long kibym itynnad, kan long kaba i shongkun, kan long ruh kaba khia lada i Bah Sumar Swer i la organize. U Sirdar jong ka Sirdarship Nongpoh Elaka, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 25 tarik u Jylliew 2022, u la leit ban pynskhem bad pynkup bor ïa u Rangbah Shnong ka Nongpoh Proper, u Bah Sylvester Mynsong, uba la shah jied thymmai da kaba la pynspong pynspaiñ kaba long kum ka dak jingpynskhem bad la aiti ruh ïa ka sanad kaba long kum ka bor ka iktiar ban synshar ha ka shnong ka thaw. Lah ban kdew ba u Bah Sylvester Mynsong u dei u Rangbah Shnong uba rim, uba dang shu kut ka samoi treikam ka jong u, hynrei ki paidbah nongshong shnong sa shisien ki la ibit biang ïa u ba un shim biang ïa ka kam kum u Rangbah Shnong, kaba ha kane ka kynti ruh ki la jied biang ïa u kum u nongïalam bahakhlieh duh jong ka shnong. Ha katei ka sngi la pynkup burom lang ruh sa ïa kiwei de ki nongkitkam bahakhmat jong ka dorbar shnong, kiba kynthup naduh u Secretary Shnong, ki Rangbah Dong, lem bad kiwei de ki dkhot nongkitkam, kaba la pynkup burom ïa ki da ki arngut ki myntri, kiba kynthup ïa u Myntri S R Syngkli bad u Myntri T Namsaw. Kine kiba briew kiba na shabar ka jylla. Te ïa kane ruh na kine ki snem kiba la dep ngi la sdang ban strict, ngi la sdang ban buh ki kyndon ki aiñ shibun kiba ngi lah ban leh na kane ka dorbar. Te nga ngeit skhem ba kane ka dorbar kaba thymmai, ha kane kiba ngi ïoh kine ki member khamtam eh kaba long kiba smat ba sting ba lah ban beh sharum shaneng. Te nga na ka liang jong nga nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba ngi ïoh kum kine ki member, lehse ba kane ka jingtreikam jong ngi ha une u snem, ha kine ki snem lai snem kiban sa wan, nga kmen ba ki kam ki jam kiba ngi shimti kan long kaba jop bad kaba seisoh. Bad kumba ngi la ïa kren bad ngi la ïa ju ïa ong borbor ba ka Nongpoh ka dei ka nuksa. Hooid ka dei sha bad dei nangne kumba nga la ju kren borbor ha man la ki meeting, ha man la ki jingïalang paidbah kiba nga pynshai ba ka riti ka dustur ka long kaba kongsan tam eh. Lada ngim bat ïa kane ka riti ka dustur, ka mut kine ki longshuwa ki manshuwa ki jong ngi kin ym kyrkhu ïa ngi kiba mih thymmai mynta. Ka jingmut jingïaroh nga ai ïa U Blei lyngba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban ïakren ban batai bniah ha ba ïadei bad ka riti ka dustur. U khun Khasi Khara un ym lah ban kynriah ïa lade na ka riti ka dustur. Ha ka por kiba mynshuwa um ju don kata ka sanad, um nang ka thoh ka tar. Dei ka spong ka thali ïa uno uno u riew rangbah uba ki jied u ban shakri naduh ka dorbar kur, ka dorbar shnong, ka dorbar hima. Ki ju pynkup da ka spong kaba mut ba ai ka ksaw ka kpong, ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki roi ki manbha, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba ki lah ban pyntlun ban kit ban bah ïa ka khia ka shon, ïa kaba ka shnong ka shaniah, ka it ka hima ka shaniah, ka raid ka shaniah, bad ka dorbar kur hi ka shaniah. Bad kane kam dei kaba thymmai, ka dei kaba rim. Nalor kaba ngi la ai ka sanad, ngi pynspong ruh kaba mut contemporary, kaba ngi ïaid, kaba mut ngi ïaid ha ka juk kaba thymmai, hynrei ngin ym klet ïa kaba rim. Namar ka dei ka identity jong ngi kum u khun Khasi Khara ban im ka rngiew, ban ksaw ka kpong, ba ngin jop ïa ka pyrthei. Kine ki long katto katne ki jingbatai ha ba ïadei ka spong. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba. bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilamnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba 2 snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ngi ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki man nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ïa ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki en lolo ki jong i meret hani. Te ki en meret lolo ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu en rit kawei ki jong meret te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019, ki sa phah re jong i meret ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei ka meret ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh nga dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 nga dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka dang jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sha Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na kiew shaphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh Kawei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan phone. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba ngan ai. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari Them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Met. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban dang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, Ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob marethong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marethong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, i ba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba i ba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put a WhatsApp in the exco. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghilik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba la ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, ka riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun ha ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki ma nongkhmat. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh, ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meieit Kmoin i la ong ba in ïakob marehthong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lolot ki jong i Meret hangne. Te ki ïa Meret lolot hangne phulo, ta hangne phulo ta. Ta bu endet kawei ki jong Meret te. Ki shu la burom na. Ki shu tymmen, ki shu jok na te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meret ha u Bombay. Ta ka dei ka jong i khun ka India. Te la dih. Ka Meret ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïa khun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïa khun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Sa ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Da leit ban mareh nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Dei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot ban bam ngam ïoh shuh. Te dei ei te ngan thied mano ba ai shah ïa nga ban tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shiphrang. Bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh ngan la ïoh ban leit hapoh bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ïa ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang ïap. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilam Net. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïai trei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïaid lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki ktien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit, phi dei ban kynmaw ki ktien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka mareh thong ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoin Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So, on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the expo. I said cafeteria will be the best place for us. And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if we can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ni kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ka ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, ka dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Mahatma Gandhi. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Da ki phai ha ka jylla ka jong ngi ruh. Riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie. Kaba ïakhun na ki por jong Bah Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948 hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob marathon ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, Surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob marathon, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob marathon haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki ïa lor ki jong i Meiieit hani. Te ki ïa Meiieit lor ni phulo, ta hani phulo ta. Te bu endet kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ki khun ka India. Te ka dei ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bu ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bu nyngkong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jong marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down la ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh da leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ. ïa ka miet ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat ngan leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shai ïa nga ba la tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur, kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew nang kiew shaphrang bad kan phuh kan phyrnai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan pun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih ki por, katba mih ki snem. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Ai pateng ka All India Banking Employees Association sha ki longdien. Haduh khyndai ngut pynmih ka shnong Ñiangbari them ïa ki khynnah ba pass bha ha ka SSLC bad HSSLC. La khie im biang khrek ka aïom Kilamnet. Bad ka jingjia ba phylla, rah i mei ïeit 74 snem ïa ka nam lahduh. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka All India Banking Employees Association, AIBEA, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ïamir jingmut kaba kyrpang na ka bynta ki dkhot jong ka kiba dang shu rung kam ha ki bank ha kine ki khyndiat snem. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka jingïalang ka long ban hikai, ban pynshai bad ban batai sani bha ïa ki jingtrei jong kane ka association kaba la ïada ïa ka lawei jong ki nongtrei bank na ka jingshim kabu bad jingpyntrei dohïap jong ki nongpynïaid jong ki bank bapher bapher. Today, almost three decades have passed. We are fighting and fighting. And we are fighting the merger of the banks also. When merger of the banks come, what will affect the general people? They thought that bank, it will be good, but for the general people, I can tell that banks branches will be closed down. Many bank branches has been closed down, and many rural bank branches has been closed down. So there will be an ill effect in the banking service also. For that reason, we are fighting. Privatization means, so you have rightly said, we are the custodian of the government, people's money. That's why our association has given a slogan that the people's money for people's welfare, not for corporate. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki khynnah bad ki samla ban nang ïai trei shitom ha ka jingpule puthi, Ha ka 25 tarik Jylliew, ka Dorbar Shnong Ñiangbari Them ka la pynkup burom ïa ki khyndai ngut ki khynnah kiba pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC jong u snem 2022. Ha katei ka jingïalang pynkup burom la wan ban ai mynsiem ïa kitei ki samla pule da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, ha ka jingdon ryngkat u MDC ka Nongpoh Constituency u Bah Balajied Rani. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang u MLA u la ai khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki khynnah kiba shah pynkup burom, bad u la ong ruh ba ki dei ban nang ïatrei shitom ha ki pateng ba dang wan. Lynti jong ngi kum ki briew ha sla pyrthei kam ju don kaba suk. Ka jingïai lynti kaba eh, kaba kyllaiñ, ka pyrthei kaba sniew bad kaba mutlop haduh katta katta. Te ka dei tang ka jingkut jingmut, ka determination ka jong phi. Ngi kynmaw ïa ki kyntien kiba u Swami Vivekananda u ong. Kum ki khynnah skul kiba ïeit phi dei ban kynmaw ki kyntien kiba u ong, "Arise, awake, and do not stop until you achieve your goal." Hadien ar snem ba u COVID-19 u la khang khyrdep lut ïa ki ktem ïalehkai ha kylleng ka pyrthei, kynthup ruh ïa hangne ha Meghalaya, ki samla ki la khie im biang ka mynsiem haba ka aïom ïalehkai ka la wan phai mynta u snem 2022. Ha ka jingïakob mareh thong ba la pynlong da ka Meghalaya State Olympic Association mynta ka sngi, 25 tarik u Jylliew ba la jer kyrteng Shillong 10K Run, la wan ban ïashim bynta da ki spah ngut ki samla kynthei bad shynrang, ki khyllung khynnah, ki longkmie longkpa bad ki tymmen ki kroh. Kane ka marathon ka jrong 10 kilometer. Ki nongjop ha kane ka marathon ki long ka Kong Kyntimon Marwein ba nyngkong, ka Marquentis ba ar, bad ka Bansharai Marwein ba lai na ka liang ki kynthei. Katba na ki shynrang pat, uba wan ba nyngkong dei u Ngingombam Pholendro Singh, ba wan ba ar dei u Hepstari Lyngkhoi, bad uba wan ba lai pat dei u Walbestar Nongsiej. Na ka liang ki rangbah, la wan ba nyngkong da u Bah Swending Mawlong, ba ar u Bah Badon Singh Tham, katba uba wan ba lai pat u Bah Pynshngaiñ Lang Dkhar. Na pdeng ki longkmie, la wan ba nyngkong da i Meiieit Kmoiñ Wahlang, iba 74 snem ka rta, ba ar i Kong Melina Nonglang, katba iba lai pat la jop da i Kong Trisina Wanniang. Ha kane kajuh ka sngi la plie ruh ïa ka ophis jong ka Meghalaya State Olympic Association ha Polo. Olympic family as a whole. So, just for the record, that this, after we have been asked to leave the Tirot Sing, we are searching for the office where to get. So on the 15th February, after I took over the General Secretary, I put up a WhatsApp in the exco. I said, "Cafeteria will be the best place for us." And Kong Matsudo, first one to thumbs up that if you can get this one, we best. And thank God, through the help, through the hard work of Bah John, we are able to convince the government to give us this use. So this is an achievement for the MSA, not only for the MSA, you are part of this building, all the state association. Ka Chingbar Village Organization, na Belkuri bad Ronghillik Ri-Bhoi District, mynta ka sngi ka 25 tarik u Jylliew, ka la rakhe ïa ka jingdap kaba ar snem pura jong ka Village Organization, ha kaba u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem u la long u kongsan. Katei ka Village Organization, tang hapoh ka ar snem pura jong ka jingïaid lynti, ka la ïoh ban kdup ïa ki khyndai tylli ki Self Help Group hapoh jong ka, ban sei ki longkmie na ka bynta ba kin ïeng ha la ki kjat, na ka bynta ban seng kam lajong. Ha ka jingïaid lynti kaba ar snem, katei ka Village Organization ka la leh shibun ki kam babha bad ki kam shakri paidbah hapoh katei ka shnong. Kiwei kiba la sakhi lang ha ka jingrakhe ki kynthup ïa u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani, u Bah Andreas Syngkli, President UDP Nongpoh Circle, u Rangbah Shnong Belkuri, lem bad ki nongkitkam jong katei ka Village Organization, ba kynthup ïa ka President ka Kong Analis Namsaw, bad ki longkmie na ki Self Help Group. Ngi kiba don bor, kaba long ka nongïalam, kaba long ka governor, ki bor. Ka Indira Gandhi, ka Prime Minister, kaba dei ka longkmie kaba ïalam ïa kane ka ri India. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong ka, ka Jawaharlal Nehru. Bad ki dang don shibun ki longkmie haduh mynta. Lada ngi phai ha ka jylla ka jong ngi ruh, riewshlur jong ka ri Khasi, ka Phan Nonglait, ka dei ka longkmie kaba ïakhun na ki por jong bad u Syiem Tirot Sing Syiem, u Syiem jong ki man. Ha ka 23 tarik mynta u bnai, ka pyrthei shi tyllup ka la rakhe ka sngi kynmaw burom ïa ka ktem ïakob ïalehkai ba la tip kum ka World Olympic Day, kaba la sdang la 74 snem mynta, ha 23 tarik u Jylliew, 1948, hadien ka thma bah kaba ar. Namar ka 23 tarik mynta u bnai ka hap hapdeng taïew sngi Palei, ka Meghalaya State Olympic Association ka la rakhe ïa kane ka sngi khraw jong ki nongïalehkai mynta ka sngi 25 tarik u Jylliew, da kaba pynlong ïa ka jingïakob mareh thong ba la ai kyrteng da ka Shillong 10K Run, kaba jngai 10 kilometer lyngba ki surok na madan Polo sha Shillong College, Don Bosco Square, Fire Brigade, surok Saint Edmund's, Shillong Civil Hospital, Main Secretariat, Polo, bad poi biang sha madan Polo. Ha kane ka jingïakob mareh thong, i Meiieit Kmoin Wahlang, iba la kynjoh sha ka 74 snem ka rta, iba na Mawkyrwat, i la rah ïa ka nam lahduh ha kaba i la long iba nyngkong na pdeng ki tymmen ki kro kiba la ïashim bynta ha kane ka marathon. Tang hapoh 45 minit i la pyndep ïa ka 10 kilometer ka jingjngai. Haba kren bad ka Don Bosco Media Network, i Meiieit Kmoin i la ong ba in ïakob mareh thong haduh ba in da dap 80 snem ka rta. Kane ka jingjop jong i Meiieit Kmoin ka la long shisha ka jingjia kaba phylla ha kane ka juk mynta. Ine i Meiieit i la khur 10,000 tyngka ka buskit. Ta hangtei ki en lo ki jong i Meiieit hani. Te ki en i Meiieit lo ni phulo, ta hani phulo ta. Ta bu en dut kawei ki jong Meiieit te. Ki shu la burom na. Bu ki shu tymmen, shu jong ne te ka award tymmen. Ta hangtei ki en re ha ka 2019 ki sa phah re jong i Meiieit ha. Ko Bombay. Ta ka dei ka jingïakhun ka India. Te sa dei ka Meiieit ka ha ka jong snem e jong. Ta ha Bombay nga wan bun ko. 2009. Ha ka 2020 ngi dang leit ïakhun biang ha Bombay. Bad ha Kolkata. Kolkata ruh ngi dang leit ïakhun. La dep la Bombay, ha ka 2020 ngi dang leit arsien ha Bombay. Ta ha Bombay nga wan bun kong bad arsien. Ta sa te ka wan biang ka jong marathon ha Guwahati ha 2020. Ta ngi leit ha Guwahati, la dep ka Guwahati ka don ka jing marathon biang sa ha Kolkata, ngi leit sa Kolkata ka wan up down ha Guwahati. Ka jingsngew jynjar jong nga mynta ba ym don shuh ban leit mareh. Nga da leit ban mareh, nga ïoh ka bai bam, nga ïoh ka ban thied ban thied kine ki jingbam jingdih ki ha ïing ha sem ban pyndap, nga ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka met ka phad ban leit practice. Hynrei mynta pat nga leit practice ruh ngam ju kwah shuh ban leit practice namar haba nga leit practice long ka met jong nga ka la tlot, ban bam ngam ïoh shuh. Te da ei te ngan thied. Mano ba ai shah ïa nga ba tymmen. Nga kwah ba ka mynsiem jong nga te ngam thmu ba ngan leit ban marathon namar ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ngan ïalam na bynta kito namar kin long ki khun kiba shlur kin uwei ruh un kwah, uwei ruh un kwah, un kwah ban leit marathon. Te nga kwah lada ki smat ki khun samla ban leit marathon, te long kane ka India jong ngi kan kiew na ki shipang. Bad kan phuh kan thanai ha baroh ki liang. Nga kwah haduh ba ngan sa leit hapoh uwei ka bar jylla ruh, ngan la ïoh ban leit bar jylla lada nga ïap ruh ngan khun. Ngan pynkut haduh ki 80 snem, 80 snem ngan leit katba nga dang. Ngam kwah ïa ka jingtrei, nga kwah ba ngan leit ban ai mynsiem ïa ki khun samla katba nang mih i por, katba mih i snem. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solej Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta. Bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solej Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solej bad ki la tohkit ïa u. U Solej u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, ba to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solej R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solej Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta. Bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solej Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad myn ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka, bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep donburom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei ithei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kiew u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep donburom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bun sien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla. Ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka, bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla, bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta. Bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta. Bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tip sngi. Hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki. Hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh, ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien ar bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa. Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei ithei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sona Chiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap, ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi, ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew, la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla. Bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar, bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa.